Nagabenta ke kubor paman kasni pet bat subscribe ya u Anthony. Kwa ya kendo kinong yalam VPP ya ki he BJP penchai ke NE sisngi shuwa ka singi the vote kalami ka jing pen sapriang dor lengba ki social media kum ka WhatsApp Facebook bat ki we ka bakadau ba kadon ka khubor karpang na mekalaya namar kinong yalam jong ka VPP kilakwa banya kendo ya kinong yalam jong ka BJP katkum kani ka jing tho bala tho aktin phareng ka kadau ba kinong yalam ka VPP kilawat jing yarap da ka baki kwa banya kendo ya kinong yalam jong ka BJP bat bakit penyaso bat ke NDA haka saw tari ujeliu kani ka jing pen sapriang dor da ki brio ki bomla bantip kerteng kila pendon kam da ka bale mene kuma ki shem ya kani ka dor na ka jing pen mi khubor jong ka we ni kila patai khubor na Assam ka North East lai tang hadin ka tu ka ni por ba kani kala patai khubor kala yo jing tep halor kani ka jing pen sapriang khubor thok kala kan tai mardor ba kam shem lapan mi ya kum kani ka khubor bat kani ka de khubor lam ler ka bala shupendon kam da manuri manu henry kam de ka jing shisha ka bala pen mi da kani kala patai khubor shushu kani kala patai khubor kala pen ksan ba kam de ka bala pen mi khubor da maka ba kidak lani ki jing he jing ret jong kidak ki bala bu hakani kadur kem de satia kat kum ka jing le ka babara bor ka jong ki bat kala ong ru ba kani ka jing pesapriang khubor thok kadai ka jing thmu pen tho bria ya kani kala pathai khubor bat kila penram bat dawaru pen shitam ya ki badan kti el